Ka Jingiakop Khwai Dohkha lane ka fishing competition ka bala penya du barit masharing bat krimi masharing ka ban salong haka arpuway tarik urisau hajar paulai haka nan Shnong Mawtneng ka bahab ya lingba na ka Shnong bhoirambong ribhoy the string ka bay tiket kan long khat spa si rupiang Khwai bat ya ka tiket on sedang bande nadu ka arpo tarik urisau hajar paulai nadu kapor khat baji siteng sngi harengkat u temporary sticker but on ai jaka shong khat sawin chi kapor sedang Khwai kan long nadu kapor prabaji men stem but on pen sange Khwai ha kapor baji no phai sngi on shim jing tho ya baro ki jai Dohkha like no ka Dohkha kaki silver cup he khli on sha ban psa bam lupa kat bam padai kapor Khwai nalor ki Dohkha bala don lupa on the Dohkha thamai sakumba riu quintal haka khan riu taring haka por nyo baji men stem ki khusnam se kinong job kinlong bawan baningkong on ra ka song pisa ka baar lak tengka bawan baar balai basaw bat basan kinra ka song pisa ka ba marmar silak tengka bawan bahan riu san phau hajar tengka ka song pisa bahnyo lai phau hajar bapra phau hajar bat bakhandai bat bashipho marmar shipho hajar ka song pisa Ondon ru artli ki special price ki bayo Dohkha bala pendai khila ka basan hajar tengka ka song pisa Ondon ru hadu kumba arpho pratli ki consolation prize bat kandon ru ka jingpen khalai no sem lane ka lucky draw na ka benta ki jingte bakhambania phila ban phone hakini ki number prasan nyausan riu khandai nyau lai lai riu lane nyau not san nyau lai nyau iwei san lane khandai riu iwei iwei lai riu sau nyau pra lane bat hau number khandai pra riu lai iwei riu pra khandai